Paralog ba iit sa sisian pat ni pedang sob hai fi syakani ka channel jongka 24/7 House of Prayer for All People ni ka ying jongka jing doai. Tega ni ka por ni don ka ni ka jing Ukraine rengkat bat nga i Pastor Shan Borlando ya ka ban Ukraine ya ka ni ka benta ka baong haba langit yo Jisu hato kalong ban lek wat jing pen kya na unong kenya ni kinong kenya kinong persat kinong shat kinong ken la ni kita ki wei pat ki blai te pastor ni piang sob hai pi hagani kapor haga kerteng ka tiang tam ka jong tra Jesu te kumbangi don barbor kani ka jing ya kren rengkat bat pi te kumbangala dep ong ni kwa e ka ban ya kren ni kani ka banta te haga jing siam ka jong pi yu i kumno na ka tien ka jong blai ka ong kumno lada ngilanget yo Jesu Christ bau dei unong pen im unong pelai unong siu spa unong pen kia ubala ba no ikta ki jing pang ki jing kreu ki jongi jing janjar ki jing kuslai ki jing duk ki jing kerdu Henry pat habaya kendu pat ya ki jing nginjar ki jing pang ki jing sitom la ne kita ki jing dukha men sim hato u Jisu la ne ka Bible kaya thu kumno haga jing ya dei bat kini ka badang lek pat sek ki wei pat ki blai la ne kita ki nong kenya la ne unong kenya ki nong shat ki nong khan la ne kita ki nong persat la ne kita ki ba ong ki blai ban ai ka jing pen kya te ai ngu yu blai ba ke tin jong blai sha kala kren shai ya kan ni au ki bon ki khot ki tin u blai ta ma nam la ban kren lot ni kren kat ba la agar ka por ka ya te ke tin jong blai kala kren shai ba ha ba ngi la ngai jo blai ba shisha blai ba im ngem dei su ban yo de ki wei pat ki blai kade namaru don tang wei blai kam don kataban ong kiblai kemot kala awan no da kawai pat ke jumot kiblai kemot la ban penong blai ban ngej blai wat ki ksuju te nak ta kada blai lo ai da ka hukum mo bangim dei ban don de kino kiblai to ngan chupule khendet ekane ka exodus klonong lar pong to de ni ka khot ang to mo ka ban kong wat ba an blai wong kum ne baru blai ula keren ni kini kitin baro uda ong manga utrai ublai jong me ubalawalam no ya me nakari Egypt na kaying kajinglong mra men om yo kiwei kiblai na lor jong kani kalong kasyai ma wat kena kila ban sutu ikane bau blai ukang ong ba phim dei ban yo kiwei kiblai nalor jonga namar ba udon tang wei blai ba shisha te na kata kadau ni haban wat tu no blai ba shisha himla ban chungej ban chu ong ko ong gibru kiblai blai ni haban tip to blai ba shisha ngin sanai kren juju sibit kan shai te ndai ke ka mamut ban ong kalong ba kani kadai shisha mo kaba ngusi lawan ong kaba jawa ta pedengki Kristan namar ka jingbi ke jingbom tip la seben ong mangaru apor bangam patip te apor bangim patip haba wan ke jingpang ke jing ngi yale bet wan wat jingarap man wat jingarap ndai habang iwat jingarap ila sungai no ikatu ke jingej bi ke jingej suit lu badang tu ni sangop pen ban hausitan tena kata kadau ni hapan long ki bahusiar ba namara da ngi lech ki wei pat ki blai ko bala tho ni Leviticus kala nong ka ba khat khandai de khat ka ba life way kong wat pai se ki nong kren blai ki nong kren blai la tho do dak rit to blai mud ba dei u blai kemut dei blai barit kemut seven ong dei sujru ba ak blai blai kadai wat pai siki wei kinong kren blai lemne siki nong kren bertong wat lech wat ya ki ya kaban pentingit ya ladi daki ladang ngim syakriyo blai ba shisha
ngilej de ki waipat ki blai kapan tengit kapan snewi ka jing emru pat kani kadi ko blai ula ong hi daladi bangim dei ban le kumta kuma ong mene ladang ngila nge yo jisu ngira long ke kristan ngi hap nge be tang yo jisu be om shu haki wei ki blai kuma pilo ong mene om shu haki nong pekti om shu haki ta kinong kenyan nong kan om shu ta kinong persat ki punjaj bagi bile kito ngalaban ong usutan ulaban treikam handai katu kalong kajing penyap kajing penjot bat ngalaban ong wat serujok ru tenak ta kadau ublei udai badap kajing I kajing snai kwa bagi briu kinjot ta kadau lo ais nan ka hukum bangim dei ban yo ban lek kum kita ki blei to kum lei siwon pasa te kai ka ba ngaru ngayo I kat kum ka tien ka job lei nakani ka kitab ka jong Isaya nakalanong ka ba saupusan nagani dekot ka ba san pi hang ni sngap ka ong kum ni ngalong utrai ubau blei anom don shu ublei light nalor jonga ngalong unong sumariame watla mem itu yanga pi te kai ka ba kuma pila pensyai hakani kapor ba kibla along kristan rukmo long stan ke jing shalong kidai kibla tip yu jisu tenrei ka ba sosi ang ni ngalaban ong ba ladang sulong kristan kanam tang ka kerteng lese laban ong da ka burom ki kristan tang ha ka register ha ka balang te ladau jisu umpat syong hapok ka donot kimpat itu ya ya kata ka bor ka jong jisu hapok ka jing im mutlada kuma pilaong haba kiwan mo kita ke jing pentame ke jing penbiet kumbalong ka kam apostol utu Simon nong le bertong nong kenyau nong penbiet pen maya pentame ya kibriu hatu ka por aduk ki ken ba ki nyau yo ki ken yo ba ani kat uni to don shu nrei ndalawan ki apostol la niki nong yalap ki briu jong blai ba shisha mala lej u Philip jong Petrus sangto utoro la kelau mut ula pai no blai kemut hang ni ke pen shisha ba kini ki wei pat ki bong ki blai kemut haba kila yo I ka bor ka ba shisha jong blai ki hab ban pendem te hang ni ngasotu kuma pla pensyai pla ai tin ka jong blai haga jing syau blai wong om don blai shu lai nalor jonga te haga ni ka testament ko thamai ru u jisu naga ni ka gospel kum Yohanes nagala nong ka bakhat sao ka dekot ka ban riu jisu wong ngalong manga ka lenti ka jing shisha bat ka jing imde om don ubawan syokpa hanrei tangdanga nang tak basotenat lele jisu daladi Ukraine kanika Yohanes kalanong ka ba shipo dengi pet nadu kanika dekot ka ba nyau hadu ka ba shipo ngi yang ni jisu Ukraine yaladi ba wong ngalong manga kata ka jing khang syokpa te manu balai jerung na syawepat wong tiba kum kita di ginong tu kinong le runar nong le buti tiga i ko ma pila pensyai mot kita gi wong ki blai de ki wei pat ki blai ko mau blai ulong menom yo de ki wei pat ki blai kamut ba ublai uba im ublai ba shisha deitang lang ba Jisu Kris te kai ka ba ngyo I hang nero mo kumbau Jisu hi kwa ban wan ra biang ye dekot kitin blai kanika gospel Yohanes nagala nong ka ba pra ga dekot ka ba life ar Jisu ong bat pinyo itu ya ka jing shisha bat ka jing shisha kan pelait no epi te bepli haba kilong stan lamanong tang ha ka kerteng klem da itu yo Jisu hang ni hapo ka donot ha ka jing im klem don kata ka jing ya dei ka ba jan komo kitin pareng they have no intimacy with him ud kim don kata ka jing ya dei ka jing ya so ka ba pura haga mensim bad u Jisu Kris kemut ladawan kum kita ki jing pang ki jing sitom ki arta tino wat yau uta ubala penim ubala map ubala siuspa ubala kit ubala ba ya ki jing pang ki jing kreu ki jing jenjar ki jing khuslai ki jing baro
kilai pai ban man sia ba kum kita ke bong kiblai to pastor kwa ai ka ban yo sngo biang na pi te habakum ta ka bible ka ya thu kum no ya kini ki jing le kamba ni kini ki jing ai jing pen khia jong kini ki ba ong kiblai atau ki dei ki bor suit ni dei na ublai ni Namar ba setan udai uba yale bet kumno ban pengop iki beriu ban penbich iki beriu dakaba usupur thubut yo jisu namar umdon bo naladi te uyale pada kumno ban perthubut yo blai kata ke de jinglong jong setan nama naladi hi umdon bor re blai pada udon kabor kumong kabor hapneng kendau de blai tam wei blai te hendai setan namar bom don bor yele de ukwa burom ukwa ban penjat ban pengop ikibreu takadau persang da bun kilat te nak takadau ublei so ay ka hukum bo khang sendon ba kibriu kimdei ban sungej madei mata ban suat kumta reki dei ban ngej chau gisu bat ka bible ka krendo bangidei ban ya isya ngidei ban ya isya aba kiwan gijing takadau jacob ongumno suk utau briu baya isya ya gijing tenju ada kiwan gijing pang kiwan gijing kemut ngihapan abet tang hau jisu bet syania scam hau ngidei ban ngej tang hau namar hang ne la thok mong ne ka kam ki apostol kalau nong ka ba sau hang ne ko gajing pen im tama jing pen im gajing pen khia ka ri ka ju ya gajing layo jing pen im layo jing pen khia kat ye ka mensim la pen im ye ka jing pen khia ye ka do le kan don jing ayu ka ga jing sutu mo long ne kam ki apostol kal nong ba sau khot khat ar kong bat om don ka jing pen im hanu hawai pat naba om don ka wei pat ka kerteng hapo ka beneng ya ka bala ai hapo deng gibriu da ka ba dei ban pen im yangi hang ne apostol Paul kani ka kam apostol ne la tho la ong ba om don re ka jing pen im hang no han re la ngi puli Filipi kalau long ba ad khot kendai te ter wong la ai ka kerteng jisung to ting su tu ang ne kalong ba om don jing pen im om don jing pen khia ka ba shisha ikren ha ka ni ka por ye ka jing pen khia ka ba shisha te kanu ka jing pen khia ka bom dei kat kum ka kerteng jisu kat kum ka bible ka jing pen khia ada ka ba jisu hi ula ai ka bor bat kata kam dei ka jing pen khia ka ba shisha te kum tai ka ba kum katangi hapan long ki ba husiar ba namar ba setan uyo jaka ban penjot ikibriu te kane kalong ka jing syukur ka ba kraung la kadai to kublai chimun pasok ke ka ba pila pen i kani ka por te ngaru ngakwa ban wanra ye kani ke ba ka tien ka joblai ka yathu ka bible te la dengi pej bat nga na kani ka city sikinong korin ka city ka ba ar nagalanong ka ba khat wei ka khot ka khat saw sngap ka ongkum ni ngin lengo lei ya kata namar ba usoitan u penserium yalade ya u angel ka jingshai te ngala banong balai khot balai ru kemud ba usukori kibriu te ke ka ba kwa ban wan ra shu na ka tien ka job lai na ka ka gospel ka kum Yohanes na kala nong ka ba prad khot ka ba saw pusa ka tien ka jong blai jisu hidala de wong ba usoitan udei uta ukpa ka jing thok ka jing syukor ukpa jong ka jing lamler uba supen bit ba su le blei yalade te apostol Paul rung akan mau mo haba hikai gi bangai chanong korin wong ba une udei utau ba kam blei yalade yang ne pertai soitan de wa kam blei yalade te nganget ka ei ka ba ka tien ko jom blei ne ka bible ro ko mangi pej ne ka kitab ka jong Isaya na ka tolanong ka khat saw ne ngi pej na ka khot ka ba khat ara du khat saw ro nang ta kum ju ro na ka to ka kitab ka jong Isaya ka ba ar phopra khot ka ba shipo ter du khat saw ro ka ba uni usoitan ha ka jing sha dang nang kong udon bat ublei ya beneng dei angel jong ublei hi tena dau pi udang thok ki kibriu da ba pen biet pen seriem ya kibriu ba pli ki ba lui ki bom pat yo ban itu ya ublei ha ka
donut ka jongki ka ta ka jing plino ka jing matla ba kan jaman siem da ka ba u le iki kumba ulayo mongala banong naublehi ya kan ka bor mensua tangba ula penon kam no da ka jing syukur da ka jing tok ki briu namara ba ula kelalong soitan te ki briu bepli ki lek hakini kinong kenya kinong kan kinong persat kinong lek bertong bapli nang perkhat ba de ka bor jong blei nreke ko bang yo kat kum ka tin jong blei mengla puli ublei ong menom yo de ki we pat ya kita ki ba ong ki blei namar ba kim dei ki blei ki dei tang ka bor jong ki ksoi te ke ka ba ka tin ka jom blei ka ayangi ka jing batai kani ka long ka ka jubab ngala banong hagani ka por te nang ta su pasa pidon ayu ban ong su halor kani ka banta haba bapli mo kibla ong yala de bangila longstan ila long ginong but yu jisu henry kidang poi hagba kum kata ka kerdan haba ki yakendo ya jing pang ga stom kham tam lele lani wadi ka jing ki lek penban sekinong kenya kinong shat kinong ken kinong le bertong kani sisa kala kta bhaya ki kristan mo namar ba usutan uyale be iki pikidon ki banget mo ki jinget ki bapunjat kita ki ba tho daga sun kita ki ba si dei kendok jing pro ki bapun gini ki jinget kumang ala ya thu chisen ba ngidon ru ga jinget bala dai ngio ga jingpang kta ka kli tingila ban sim da ka poleng ngilek gitu kilat mo alat na lailat kan badon kilat pai da din nang to sabret chetai nginyo ye ga jing penkia te kum gitar gidi ge jinget ngalaban ong uksui uyo jaka ki bakum kita ge jinget kadai te bun gini ke bangi ngimla ban jerlot kum ong mene te nei ngi su aino agne ka por kum ka jing maham ka ni ka tin jomblai kam dei ba maham manga ke dei ka maham ka tin ublai hang ni na kitab jing pen pau kita ki bale kum ni gini ki kam ke ka ban jaya ki hang ne le ka kren non ba kin poi se kata ka pung ka ding ka du jok la banong ka du jok jing pen pau ko nong ar poi khot ka ba fra gong handai kita giba shifting kajing shifting kam dei no blai shifting ya tu kajing pang shifting ya kani katai kajing hagani kado shifting ya kajing ya pro bat ye kita ki bom ngai ya no bom ngai je jisu da phim ngai je ki su best dei da phim ngai je jisu ta kata la kot kajing em bat ki ba ijli ki le kanu ka balalong le se ka pop ka bau blai mla su ban sha ki ga jing ijli kata nang ta ya ki ba penyap ki ba penyap briu kani ka dei ka ba sirkhai la kim kala bomot ki ba create ki ba sarong palat bat ki ba aik so la ngin pech yang ne ka bai paring ong so seri ka kani ka jing le so la kan thup lang mo no le so no le bertong la se le kumale nong penkia ru sabar na ka bor jong blai nang ta ki ba mane blai thau nang ta baro ki ba lamler ka banta jong ki kan long hakapung ya ka bala thang de ka ding baru kendok ka balong ka jingyap ka baar kani kadi ka shirkai palat na kata kata ngim dei ban ong mlele na maladang ngile haba ka tin jong blai kala kren ngila tip ngilayo sngo bat ngila tip na tin jong blai ngilayo yu jisu nei ngidang lek su ye ka bakum kita ki blai ka bang sana ye kren su mo ladang ngile ye kata kamot kalong ka jingma ka bakrau kat kum kani ka tin jong blai ka bala tho ang ne kata ka dei ka ba ngasim suai ka ni nang ta susu ngila man puli susu ne ka tin jong blai ka ni ka kitab jong Isaya ka nong ka ba phra ka khot ka ba khat khinda Isaya kalau nong ba pra ka khot ka ba khat khinda te habakin ong ya pi wat ki kinong kren blai gidon gibri ki bale don teng gidon dei teng ka bunsin kata don ki bale kamba ka teng jisuru dei ka jingmot jong ki kambek
kim dei ki bala kapat kim dei ki bala nget sisa Jisu namar ki briu ki ba la ban duai ki ba pang ki ba sitom dei tang ki bala nget sisa ki bala kelaba mot sisa ki bala yo e ka bor mun simbukut ki to ki la ban duai bat ki ba pang ki kia ku mala to gospel Marcos mo kalau nong kat riu kini ki dak ken bot ki ba nget lada kila nget si Syau Jisu kin yo e ka bor ban duai ban bukti ba pang kin yo jing pen kia te hang ne long bala da ki don kita ki beri ki ba ong wat ki nong keren blai bat ki nong keren bertong ki ba pa krik krik bat ki ba keren blom blom kam dei yo pai lang ban wat yo blai jong u na ka panta ki ba em hatu kin le wat ki ba ya don ki beri ki ba nganong gumno don gibri ki bala long onge ci jisuru ndai dang duai haki bayap ru kataru kani kereka buksut uyo jakab ha bangi duai ya ki bayap mud ban ong haka kerteng jong ki bayap ngeci ki bayap kidang la ban wan kerkuan ade kata ka bom la long kani kereka jingma ka ba kraw ngalaban ong namar ujisu mo ka bible la krencai ba ubayap ba uba em kim don bentasu kadai dei tat nangi la lek mangi banya kendu ye ki la dagi poi sebeneng tang kata kadon kalat te la dangi le penban kumta kum ong ne hatu kin le wat yo iblei nagi bayap don gibri ki balai wat belei nagi bayap te kane ka bible kala ai ka jing maham ka bateng e hang ne bangim dei ban le kumta namar ublei la dangi le kumta u bitaru blei kadai ladang ipen bitari ublei kolong kapa ma hadu kata-kata namar ublei ko mga ban sejisen don tangwei ublei te utau ublei ulawan no dau Jisu batang kerteng Jisu takadau Jisu wong haka kerteng jonga pialap haka kerteng jonga pibe no igiksut haka kerteng jonga pipen kia ibapang haka kerteng jonga pinle kamba om dei hakanu kono ka kerteng kasai mamu pasto te nak ta kadau kan ni kalong sisen ngamod ban ong lada don manu baong bala ngek Jisu ngala dei Kristan rei ngidang le de ki wai pet ke kerteng ngidang doai de ko moi pat ngidang wat jing pen khia de ko wai pat kata kalong ke jing ma ka bakra kadai ke jing bakla kemud ka bible kam pen scam kam menjur ya ka bakum kata hoi to ko blai chimun pasa ke ek ba philapen i hang ni te kei ka bang akwa ya ka ban buru na ka tien ka job lai sai sin pat te kei ka bang ayu i hang ni habau Jisu hadien ba ulayap la tep yo u bat ulami pat kani ka gospel ku Matius na kala nong ka ba arpu prad khot ka ba khat pra Jisu haba ulawan hakisenran uda ong la ai hanga baro kabor habneng bad haka kendau te hang ni ke i ka bang yu i kalong ba kuma phla pen i mane ba anom don shu da ka we pat kabor lang te habneng ne wat hang ni kendau ani wat siapo ka kendau ru mud dei tang ka kerteng ka jong trai Jisu te kumbau Jisu mo haba uong ye kisenran ki jong u kamut ye ki banget barok kumangi i ka neka gospel kum Lukas kalanong ka ba sipok dekot ka ba khat khandai wong ngala ai happy ya ka bor ya ka ban yurot ya ki beseng ki nyanglar tham bat ya ka bor ka jong unong sun baro kanom la ya ka ban ban man sao aap te to pastor te kai ko bangila yu i ki ne ki chingkren ki ba pan scam na ka tien ka job lai te ki ni ki jing pen khia mo ya ka ba kumbang yu i baga bible ru ka kren kumbangi pule nadu kapor ka jong Moses haba ublei ula ai ya ka to ka bor lengba udingdu jong u rengkat ba u Aron u men jong u kila ya ka ban le ikini ki kampla ki kambak kini ki bor jong kinong le jadu kinong le bertong te pi don ban ong ayu halor ki bakum kini ki bor hato kini kilong marengkat bat kabor jong ublei uba im uba shisha kumbau Jisu ong ala ai kabor ya pi em kam dei kum ta namar ba hang to haba u
Aaron Moses wat Aaron ki bret yu dingdu hoi kamadan mo tela klab sen bat kitu kinong le pertong jong pharo ki wan ban bret yu to dingdu ki klab sen gitu Andre kile pertubut ya gaju hoi kanggoi kalong ba udingdu jong u Aaron Moses ki ngut no ya ki dingdu jong kitu kinong le pertong jong pharo kemut kapau ne kalong ba bakabor jong kiksut kamlong rem kabor jong play kemut kalaban nguit no kalaban penjot tiao nguit penjot tiao ting sutu ne kalong ba kini ki jing le jadu mentor ki jing persang ban penkia de ki wei pat kilat kum mangi ong mene da ka persat da ka le ike te kata ke kemut ban ong kalong ba lada ngila le kum ta kum ke kristan ngimla ban sui kum to ngi haban pan map no blai blai long ba map te ngim de ban le kum ta namar ngi sutu ne kalong ba usetan u ya le bet kum no ban pen ngop ikibriu bagi dia ban ngej ikitu ki jing le jong u ban syukuri kibriu mo takra song ketu kitab jipen Paulus nang khat lain tolong ba utu merat klau lan itu suit mo ule ki kamba long ba wat ban pen kia ru nang taban wan haba duai ban pen hap ka ding na beneng ru hadu kata kini ki kam janu mentor kila ban de ndai kane ladangi le kata kamot kalong ga jingma ka bakrau kila ban du wat ga jing pen em ru hoi to ko blai sibun ke ka ma phila pen i te ke ba ka tien ka job blai ka ong mo ba jisu hi daladi uya thu ladangi pet ni ka gospel ko Matius nagalanong ka ba arpusau kat ba arpusau kong ba usoitan mo kung mangilaya kren baha kata kapor kamtam singi ki ba wan kata kapor jong gajing gajing jenjar gajing tenju ka ba kraw ba ula ya kaban syukur wat ya kita ki belajit ke jo bleru langi pet na du dekat ka ba arpu ar ngamon ban ong du arpu sau ba usoitan ula ya kaban le ya kita ki kam ki jong u tegei ga ba aga jeng surtu jong ang ni kalong ba kuma pilaya thu pi ublei haba ngingi syania teli ha u khamtam nado ba ula pha yo Jesus Christ sakani ka perthei uban longsha uta uksiang lani u mediator kuma tien nongwe ya kaban long unong ya sai unong lam lenti unong kedau lenti yangi unong pen i ke jeng sisha ladangi nget sisha kumau jisu wang ni habakawan ga jeng ero un ri kendong kumangi i na kanika kitab jeng pan pau kalanong ga balai kad kot ko sipau un ri kendong i ga kum kita ki beriu bat un pen kut no ro i ta ki jeng te ke ka banga ngas tu ang ni kalong ba abangi let hakini ki bor ki ba shawe pat ka bomlong ka bor jong ublei uba im uba shisha kamut la i kumba ka don ka jing pen kia henry ka long kumba ublei la ong aga proverb nagala nong kan ri kot arsan don kalenti ka ba i mad bet yo brio henry ka ba kut jong ka long pen ban ka ba yalam sya kalenti jong ka jing yap te hagani ka por pasa pidon ayu ka ban ong kini ki ba wat ya ka jeng pen kia tang ya ka met tang ye ka ba hagani ka bertai ndai ki ba ino kat ya ka ni ka jing shisha ya ka ba ublei uba im ublei uba shisha ubala ai hangi ya ka ni ka jing ai ka ba crow ka ba pala ka mamayan leng bau Jesus Christ keni kalong ka padon kam shisha namar ba ublei ukwa nengkong bakari ka mensim kan yo jing penem na kata kadaw la dangi puli na to gospel Marcos ngiu ing to ka Jisu la ai kani ko hukum ikini ki senran ula ai kani ko hukum wong kilet ka pertei baro yalap ka gospel kilet yalap utau bangai kemut ka keren nengkong ya ka salvation ka jing penem tau bangai bat yo pen baptis on penem te ublei kwa nengkong baka mensim kan yo jing pen
bat hadin bo la ong gum do bala da kilangai nang tai khat nhiều ter ko ong ba kini ki dakin bot Kadai. kemut ngim dei ban wat chwai ki dak ki balong ka jing pen kia ngide ban wat chwa ya ka jing pen Kadai. ngim dei ban wat ya ka jing pen kia ngide ban wat chwai ya utrai jong ka jing pen kia Amen. ta kolong badon kam namar ki briu kisah syukur sultan namar ya utrai jong ka jing pen kia kim itu handai ki wat pade ka jing pen kia Kadai. Ti kata kare ka bun ka jah pedeng ki Kristen kisah sya ngop ho sultan Syak syukur. sya syukur ho boman namar baki wat jing pen kia klem da yo nong pen kia nong pen im Hai. namar ublei kwa palat baki briu kin yo ka jing pen im ha ka mensim nang ta jing pen kia ha ka met ha ka jing pen berkat ru Hai. tingi aingu yo blai baka ketin jong blai kala kren syai kini kini kalong kum ka ka ba sai sen ban ong kum kalong ka jing maham bangim dei ban le kum ta namar kalong ka jing ma ka ba krau ye ki Kristen baro ngam ong tang ye no nong ye baro hi ki bala ngai ju Jisu ngim dei ban le kum ta namar dang le kum ta usaitan uyo jaka Hai. Tok ku belai sibun pasa te kapor kala anang yai te sakhendiat ngakwa ban yo sngau na pi don ayu ki kentien ban ai ki jing kentu ken pam ya ki para Kristan bat ya ki we ru ki parlok ki baju pej leng ba kani ka channel ha ka jing ya dei bat kani ka banta. Kani kalong ko ba kwa ban ai min sim balai ublai ukwa ba pidei ban wat betang yo namar ublai utip ba ula Hai. Ula lut subuh tenuk samanta ngabat pi hang ni subuh pi ong yang ai ke ngam sale manga kamot pi tip ba pila ban le Hai. te kat no tamu blai jongi le takada ublai ukhang sendan wai dak hukum bangim dei ban le kumta namar ublai utib ba ula takada uong ngala ban le tang baka timing kasyong aga kti jonga te na kata kadau kitu ki ba pang ke besitom la ne ke Kristen ki ba yat lang ba sibun ki jing mo sibun ki jing la banang haing sem la de ki jing pang ki stom la ne ki jing haing sem kun ki kti sibun ki jing ka jing im jongi ni haban ya sya namar hang ne mo ke kti no blai nganda puli ka ni menne ngala ong ye gani na gani ka city ke jong Jacob lenong ka baningkong Jacob ka khat ka bakhat ar ko om kum ne suk utau briu ba ya sya ye ga jing tenju na ba habala tenju yo un yo diang ye kata kapan snget ka jing im ye ga bau trai ula kular hakita kiba i cheu ki jing tenju ladangi puli Petros wong ki jing tenju ba me ding ti kum ki ba ngai abawan ki jing pang ki long kum ki jing tenju la ba dom ki jing tuk jing kedu bun cha ki wan ki jing im jung ngim la re ban je lut hang ne ti kum taung ne setan wa be kum no ban pen bakla subuh mentang la ngai Jisu ngila ngai ngila pudi ka Bible ba Jisu de nong pen kia andai la se ka to ka jing kia kadang simpor mo te usetan akum ka to ko por wan be kum no ban pen soi ki breu ba ki de ban lek no se ki we ngala duai kat neru nga klemyo jing pen kia te tongan lek no so to nong khan ne nong knya la ne nong persat ne nong le sibun kilat te habala le sibun kilat umdeire hakateng Jisu katala bakala nihapan sutu ikata te hangne ublai ukwa palat yangi banginong kiba syani au kiba wat u kiba yai ap ya ka por jong u ya ka jempen khiano kumolong job mo pastor ka jingim jong job la ngi pule na ka Bible job hadu katu ka jing sya jenjar ka jong u hadu long ba long ka Bible ba udai bru ba janai ba ublai Henry kita ke jingpang ketok jauh nadu klik edu kejat. Rei long ba yasha bat hakaba khadu ublai ula pen kia ula pen laju ula ai ke jingkerku arsha bane ka baudon hakaba sedang. Tingi sutu angne kalong ba kum ki bangai ki bala ngai tu Jisu. Yasha badu blai ngim dai ban lek kelumar nama ladang isu lek wat chene setai klem da wat ning kong yo blai kalong ka jingma ka bakrau ta gre ngamud ban to ku le chun pastor kani ka jing ai men siem ka jong pi te prolog be ie ki ba ju pej leng ba
kanika channel te kumangile yo sngau kanika jing ya kren pej u Jisu u ong kumni naga gospel ka jong Yohanes nagalanong ka basipau ka ka basipau Jisu ong u nong tu u wantang ban yo tu nang ta ban penjot ban penyap ti ngalawan bangan ai ya ka jing im ka bakerhai te haba pia kendo ya ka jing pang sitong ya ka jing ka jing janjar ka jing yale haga jing im kabala palat ya kata kabor jong ka jing sautu ka jing siampang ka jong piru pet ka tien ka jom lai ka ong ba ka jing tenju kawan rei ublei utauru ya kalat ya kaban pelat ya pi lada syania syayo blei namar kata nginom dei ya kaban tu jengkermen ban siap ting no ika aka jong ka do jong ka pertei ka bangingi yo ida ki kemat rei pek ken sya uni uba kam krau ban ya kata ka jing ka jing janjar ka jing yale ikba pi shem pi kendo wan show try Jisu wat ya kemat jong u dala ka donot kumbau la ong wat te pensa shem tiet ten sapli pan ten sa ai te ka ni kapor la pi kendo kanonu ka jing pang ka jing stom ni dona ni kapor ban ya duai na ta jong pi te paso soba yalam ya ki ba kum kita ka ni kapor mano ru pidei na kanonu ka niam ni ka jinget ni ka balang kamper ni dona ni kapor ban ya duai na ta jupi bu ka ketiga ka syadam ku jupi ni ya duai a try ni ai ngu in me ko pai ke ni ka jing ya kren ni ka ktin je me ko try bangi dei ban pek tang she me ko try ha ni ka por ki ba yo smau bat ki be yo i ke ni ka por ngada dwai no ka pa ki no ni ka jing neng kong ka jing pen im ka nong ki to baro ke ni man so to baru mun sim ba ko un kren ba ka jing pen kia ro ki met chungki ha ka jing mat bar khat chungki ha ki ing ke sem chungki ha ka banta baro jang ka jing im ka jang ki try ngada dwai ke ni ka por ka jing ker khu ka jang me try kan lech ki baro try ai ka buram cheme tap ka snam je me ko try ki bor jang jing dum kenam la su nama try me nong play nong pen kya nong pelat nge duai kine baro haka kerteng Jisu nge duai amen te perlo ye pediang de ka jenget ublei un le ka kamba te kumbang ibu kini ke number kani ka screen bat kumjuru ka address philaban page philaban wan cheni ka jaka ni philaban phone lengba kini ke number pin yo ye ka jeng doai ublein kerku ye pi baro koblai sibu